ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu ba ïeit, me don ryngkat bad ngi halor kane ka duwan. Jisu ba ïeit, ngi ïaroh ïa me. Ki khun samla khynnah rit, choir khynnah duwan, ban pyndonburom ïa me, ban mane ïa me, ban sngewnguh ïa me. Ko Trai Jisu ba ïeit, kane ka sngi kyrpang eh ngi rakhe burom ïa ka seng kynthei jong ngi, seng longkmie jong ngi, ba dap 25 snem, kiba don ha ka seng. Ko Kynrad, hapdeng kine ki 25 snem, me la kyrkhu ïa ki, me la don ryngkat bad ki, me la don ryngkat bad ki, me la pynbit pynbiang ïa ki. Te kane ka sngi ba ki rakhe kane ka jubili jong ki, ko Kynrad, ngi dap ka jingsngewnguh ïa me na ka bynta jong ki. Khublei shibun ko Trai, me la ai ha ngi ïa kine ki seng longkmie jong ngi. Hapdeng kine ki 25 snem ba la ïaid lyngba, ki la im ha ka jingïasyllok jong ki ban leh bha, ban pyndonburom ïa me lyngba kane ka seng jong ki. Trai, kane ka sngi jong ka jubili jong ki, ngi dap ka jingïaroh bad ka jingsngewnguh ïa ka bor, ka jingkyrkhu kyrpang jong me ïa ki. To ngin ong baroh lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi aiti lut ha me ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Trai Jisu ba ïeit, shisha ngi ïaroh bad sngewnguh ïa me na ka bynta kine ki 25 snem kiba me la ai ha ki seng kynthei jong ngi. Ki ïaid lyngba, ki trei shitom, ki leh ïa ka mon jong me kum ki longkmie, kum ki Khristan, kum kiba don kata ka jingngeit ha me. Ko Trai Jisu Kynrad, ha kane ka por ba ki rakhe da ka jingkmen ïa kane ka jubili jong ki. Ko Trai Kynrad, ngi phai sha me ryngkat bad ka jingsngewnguh, ka jingïaroh ba men pynïaid ïa ka jingim jong ki. Khublei shibun ko Trai, ka jingim jong ki. To don ryngkat bad ki ha kane ka sngi jong ka jingleh kmen jong ki. Naduh mynne mynstep ka Mass bakhuid, me la don ryngkat bad ki, me la kyrkhu ïa ki, me la pdiang ïa ki. Ryngkat lang ruh kiwei pat ki wan synran lang ha kane ka por ban pyndonburom ïa me. Ko Trai Jisu, kane ka por ngi dap ka jingïaroh, ka jingsngewnguh ïa me na ka bynta ka jingai ïa ka seng kynthei ba ïeit jong ngi baroh. To ngin ïaroh ïa U Blei kane ka por. Choir kan ïalam ïa ngi kawei ka jingrwai ïaroh na ka bynta ka jingai ïa kine ki longkmie jong ngi, seng longkmie jong ngi, seng kynthei jong ngi ha kane ka shnong baroh kawei. Ka number jingrwai, 499. 499. Ko Trai jong nga. Ïa ïeng baroh lang. Haba nga poi pyrkhat ïa ka jingkraw ki kam ki kti jong me. Ka sngi ki khlur, ka lyer ka bor pyrthat. Nongthaw jong nga, nga nguh nga dem mane. Mynsiem jong nga, to rwai jingkhlaiñ U Blei. Jingïeit maian U Blei laiwei. Kyntiew jingkhraw ha ka list bun lypa. U Nongpynim, U Blei jong nga. Haba pyrkhat, U Blei ïa la u khun, um shym bynnud, phah ïap namar jong nga. Ba hadien phna u kit ki pop babun, da la ka snam ïa nga u la siewspah. Mynsiem jong nga, to rwai jingkhraw U Blei. Jingïeit maian U Blei laiwei. Kyntiew jingkhraw ha ka list bun lypa. U Nongpynim, U Blei jong nga. Trai Jisu ba ïeit, me long shisha U Blei bakhraw. Wat ka mariang ka ïaroh ïa me namar ka jingkhraw jong me, namar ka jingïeit ka jingisynei jong me, namar me la thaw ïa ngi baroh ha ka dur Blei shynrang ba kynthei kane ka sngi. Namar kata ka daw ngi wan hangne ha khmat ka ïing jong me, kaba itynnad, kaba iphuh iphieng, ryngkat bad ka jingdon jong me halor kane ka duwan. Ngi kwah shisha ban ïaroh ban sngewnguh ïa me ryngkat bad ki bor mariang, ka lyer, ka sngi, u slap, kiba don lang bad ngi kane ka por ban ïaroh ban sngewnguh ïa me naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ïa ka jingai jong kane ka sngi kaba khraw ïa ki seng kynthei jong ngi ba rakhe ïa kane ka jubili rupa jong ki ïa kane ka sngi. Ko Trai Jisu ba ïeit, ngi dap da ka jingïaroh, ka jingsngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkhraw ka jingïeit jong me ïa ki bad ïa ngi. To ngi ong baroh lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ïa me ko Jisu. Ngi aiti lut ha me ko Jisu. Trai Jisu ba ïeit, ngi ïaroh bad sngewnguh kyrpang eh na ka bynta ka jingngeit. Dei lyngba ka jingngeit ba ki la ïoh pdiang, ki la long ki khun jong me. Trai Jisu Kynrad, dei lyngba kata ka jingngeit ba ki la ïoh ïa ka baptisma, ki la ïoh ïa ka sakramen jingpynskhem, ki la ïoh ïa kiwei pat ki sakramen ruh, ban pyndon burom ïa me, ban shaniah ha me, ban aiti lut ha me nadong shadong ïa la ka jong ka jingim. Ha ka sngi jong ka jubili ko Trai, ngi peit shadien ban sngewnguh ïa me ïa ka jingai ki 25 snem ba la leit noh. Ngi peit shakhmat, ngi dap da ka jingshaniah ha me, jingkyrmen. Ngi peit ïa kaba mynta, ngi duwai ba men pynroi shuh shuh ïa ka jingngeit jong ki, ïa ka jingkyrmen jong ki, ïa ka jingïeit jong ki ïa me, jingïeit iwei iwei pat. Namar kata ko Trai Jisu, kane ka por jong ka jingleh kmen, jingleh sngewbha, ka jingïaroh, ka jingsngewnguh, ai ba ki longkmie jong ngi kin long barabor kita ba dap da ka jingsngewnguh ïa me, ba dap da ka jingïaroh ïa me, na ka bynta ka jingai kine ki 25 snem kiba la leit noh. ha ka jingngeit, ha ka jingïasyllok jong ki. Namar kata ko Trai Jisu, ngi ïarap, ngi ïaroh bad sngewnguh ïa me, ngi ong lang, ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi aiti lut ha me ko Jisu. Ha kane ka por ban pynkhreh ïa lade ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. To ngin ïa phai sha U Blei ban mane jar jar ïa U Jisu ha la ki jong ki dohnud jong ngi, ha la ki jong ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi aiti ïa U Jisu ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin pyrkhat tang ïa U Blei kane ka por. Ngi aiti ïa U Jisu ïa ki khmat jong ngi ba un plie ba ngin ïohi ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ba U Trai Jisu un plie ïa ki shkor jong ngi ba ngin sngap ïa ka sur jong u. Ba U Jisu un plie ïa ki dohnud jong ngi ba ngin ïeit ïa u kham palat ban ïa kiei kiei baroh. To ngin puson shiphang, pynleit shiphang, kren ha U Blei uba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Shuwa ban sngap ïa ka ktien jong U Blei kane ka por, to ngin ïa pan ïa U Mynsiem Bakhuid, Mynsiem jong U Blei, ba un pynshai, un ai jingstad, un ai jingshemphang, un ai ngi ka jingtip ba pura ban puson, ban sngap, ban leh ïa ka ktien jong U Blei. To ngin ïa phai sha U Blei U Mynsiem Bakhuid da kaba ngi rwai kawei ka jingrwai U Mynsiem Bakhuid. Choir kan ïalam ïa ngi jingrwai U Mynsiem Bakhuid. Ka number jingrwai 164. 164. Ko Trai Kynrad, Mynsiem U Blei, ngi kwah ban ïoh ki jingai ei. Ban ïaduk leh ka hok suda. Ngin nang kham beit, ngin nang kham bha. To ai jingstad, ai jingsngewthuh. Ka buit ka bor to ai shuh shuh. Ngin roi jingtip bad ngin riewblei. Ngin don ka jingsheptieng ïa U Blei. To da ïa ngi na u nongshun. Kumta ngin don jingsuk shibun. Men long ma me u nongïalam. Kin beit kin bha ki ktien ki kam. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ka hukum kaba khraw. U stad aiñ uba la don hangta u la ïohsngew ïa kane ka jingïakren. U la ïohi ba u Jisu u la jubab ïa kaba dei ïa ki Sadusi. Kumta u la wan ban kylli ïa u, kaei ka hukum kaba kongsan tam? Kane ka long kaba kongsan tam, la jubab u Jisu. To shahshkor ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u U Trai. Te namar kata phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Bad kane ka hukum kaba ar, phi dei ban ïeit ïa u para briew kum ïa lade hi. Ym don kano kano kawei pat ka hukum kaba kham khraw ban ïa kine ar. Ka Gospel bakhuid jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Shong. Ha kane ka sngi nga dap da ka jingkmen kaba khraw ban don bad phi ha kum kane ka sngi jong ka Jubili jong phi. Nga ai khublei ïa U Blei ba la pynlah ïa nga ban wan ha kane ka ïingmane jong u Lum Karmel, Mount Carmel. Ai khublei ïa u Father Provincial, Father Nani, ki briew jong bakla ïa ngi arngut. Dang trai ngi dei shipara. Ngi dei shipara. Ai khublei Father Rangbah jong ngi, ki brother jong ngi, choir, khynnah duwan, ïa phi baroh iwei pa iwei ba don hangne. Kyrpang kyrpang eh, ai khublei ïa ki seng kynthei, seng longkmie, kon long seng longkmie ma? Te ki seng longkmie. Namar phi rakhe ïa ka Jubili jong phi 25 snem. Sngewtynnat da phi peit biang ïa kine ki 25 snem kumno phi la ïaid lynti, ne? Phi la ïaid lynti shibun ki jingkyrkhu, shibun ki jingtynjuh, shibun ki jingeh, shibun ki jingjop. Te shibun kiei kiei kiba bha. Te haba kyrtiang dien, ngi lah ban ong ka dei ka sngi ba ngi sngewnguh ïa U Blei. Sngewnguh ïa kane ka jingïaid lynti kiba 25 snem ba la leit noh. Phi la long kita ki Khristan, phi la long kita ki longkmie, phi la long kita ka seng kynthei. Te ka daw ngi sngewnguh ïa ki kam babha jong phi. Haba ngi peit pat ïa ka ban sa wan, lehse ngi ïaid lynti da ka jingkyrmen. Namar phi hap ïaid lynti biang da ka jingkyrmen ban poi biang sha ka Ruby Jubilee 40 snem, Golden Jubilee 50 snem. Phin ïaid sha shaphrang Diamond Jubilee 60 snem, Platinum Jubilee 75 snem, Centenary 100 snem, bad ter ter. Bun na phi sa im hi ki por ruh mo. Namar ki khmih lynti kata. Te phi ïaid lynti bad ryngkat bad ki kam ki jam jong phi kein. Te kum kane ka sngi jong ka jingrakhe ïa ka Jubilee jong phi, ngi im pat ïa kaba mynta da kaba pynthymmai ha ka jingngeit, ha ka jingkyrmen, ha ka jingïaieit, ha ka jingïamap. Barabor ki ong ka snem Jubilee dei ka snem jong ka jingpynthymmai. Nyngkong ka snem put turoi ïa ki kam babha phi la leh. Put turoi. Ngi shait put da ka reng hyndai mo. Mynta te ym don reng shuh, ngi put da ka, kano kano ka instrument ba put mo. Ngi te shu rwai ki risa kynhoi ïa kata ka bor jong ka jingkyrkhu jong U Blei. Put turoi kam babha. Nangta pat de ruh ngi pynthymmai lade da ka jingïaieit, ka jingïamap, da ka jingïatylli, jinglong kawei. Bad ngi shaniah pat ha ka jingïaid lynti ka ban sa wan. Te namar kata nga shim kane ka lad ban khublei kyrpang ïa phi ki seng kynthei ba ïeit jong ngi baroh. Shiburom suk ba kmen. Ngi tip ba ki kynthei jong ngi ki long kyrpang. Mo, khamtam ka jaitbynriew jong ngi, kynthei jong ngi long kyrpang. Ngi ïaroh ba sngewnguh ïa ki kynthei baroh kiba la noh synñiang lang ïa phi iwei pa iwei. Phi noh synñiang shibun bah ha ka balang, ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang sahlang. Khublei shibun ïa ka jingnoh synñiang jong phi. Nangta pat te ruh ngi tip ha ki kynthei por mynta, wat naduh mynshuwa ruh ngi ryngkat kyrdan. Ryngkat kyrdan baroh bad shynrang kynthei, namar ba la thaw ïa ngi ka dur Blei, ka dur jong ka jingïeit, ka dur jong ka jingryngkat kyrdan. Te ngi sngewsarong, ym don ba pynpoh ïa phi mano mano ruh. Phi long kiba kordor, phi long ba ryngkat kyrdan ha baroh ki liang, ha ka balang bad ha ka imlang sahlang. Bunsien ngi khot ïa ki longkmie, lei ki seng kynthei, lane ki kynthei, ngi ong ka dohnud. Ïa phi la khot ka dohnud. Ïa u kpa khot ka khlieh mo. Namar dei u nongkit khlieh. Ïa ka kynthei pat khot ka dohnud. Kaei ka dohnud? Dohnud ka shong jong ka jingsngew. Sngewkmen, sngewieit, sngewmap, sngewsuk. Hooid, ka don ba long negative ruh jingsngew, sngewdom, sngewbitar. Ha? Hynrei ïa phi pat ha kane ka por ngi ong phi dei ka dohnud jong ka ïing ka sem, ka mut ka wanrah jingïeit, jingkmen, jingshngaiñ ïa ka ïing ka sem, namar phi don ka dohnud. Kum kynthei, phi wanrah barabor ka jingsyaid. Haba don i mei, don ka kmie, don ka jingsyaid ïa ka ïing ka sem. Te ka daw la khot ïa phi ka dohnud. Phi dei ban long barabor ka dohnud ha ka ïing ka sem. Wanrah barabor ka jingïeit, wanrah barabor ka jingmap. Te phi la leh ïa kane ha ka jinglong kmie jong phi, ha ka jinglong kynthei jong phi. Namar kata phi la ïaid kum kiba ngeit ruh, 25 snem ka jingdon kane ka seng ki kynthei ha kane ka shnong ka thaw baroh kawei. Ki kynthei ki don ruh ka bor ban pynbeit. Ngi tip ba don kano kano khynrum khynram, ki kynthei ki don kata ka bor ba phylla ban wanrah jingpynbeit khynrum khynram, ïa ka jingsniew, ne ka jingshun ïapen, ka jingbym pynbha. Te ka daw la don kino kino jingeh ha shnong ha thaw, imlang sahlang, wat ha ka balang ruh, ngi ju khot lang ïa ki kynthei jong ngi, wanrah ka jingïaphylliew jingmut. Namar kata ngi ai khublei ïa phi, sngewnguh ïa phi ha kane ka por. Mo? Khamtam ha kane ka khyllipmat ba ngi don ha khmat jong U Blei, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi. Hooid, kum kane ka nohsngi kam long ba suk ban kren ruh, ban sngap ruh. La ring khmat ruh, bun ba la ring khmat, la sdang ban noh sngewthiah mo. To kam pher, ha? Dei hi hap thiah ïa khyndiat mo. Balei ka thait ka met ka phad, khamtam ka rta jong ngi, ngi thait, ngi ring ka khmat mo. Hynrei pat de to ngi pdiang ïa ka jingsngewnguh jong ngi ha kum kane ka por. Peit ïa ka nuksa ka Baibl jong ngi, kaba khraw bha dei ka Maria. Naduh ba ka la ong hooid ïa U Blei, haba u angel u la pynbna ïa ka, ka la jubab, ha khmih nga long ka shakri U Trai, to kan long ha nga katkum ka ktien kaba me la ai. Mar kumta u angel u leit noh, ka Maria ka la sdang ban long armet, ban pun ïa U Jisu. Mar kumta hi ka la sdang ban leh ki kam babha. Shibun ki kam babha jong ka Maria. Ka leh aïu? Ka la leit jngoh ïa ka Elisabet. Balei? Ka Elisabet kata ka por, ka jinglong tymmen jong ka, ka la long armet ïa u Ïoannis, la pun ïa u Ïoannis. Te ka Maria sdang ka sngewthuh ïa la ka jong ka bakha trai jong ka, ka donkam ka nongïarap. Balei? Namar ka kynjah. Balei kynjah? Namar u tnga jong ka ruh um lah kren. Balei um lah kren? Ha ka por ba u angel u pynbna ba ka Elisabet ka sa pun khun, u Sakaria u khlem ngeit. Kumno un ngeit? Ma u la tymmen, ma ka la tymmen. Kumno kan lah ban long? Namar ba um ngeit, um lah kren shuh. La ong lypa u ngeit phin ym lah kren shuh haduh ban da kha ïa u khunlung. Ban da pun da kha. Te ha kata ka por haba ka Elizabeth ka la jan kha, ka sngewkynjah, sngewmarwei. Namar balei u tnga ruh um lah kren, ïakren da kaba shu pyni da ka dak ka shin. Ïa ka Maria shisyndon kum ka kmie jong U Blei kaba la pdiang ïa ka khubor jong U Blei, ka la leit jngoh ïa kaba kha jong ka ban ïarap, ban pynbeit pynbiang, ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka, ka ban sa kha ïa uta u khun u Ïoannis. Haduh ban da kha ka sa leit phai noh. Hynrei ba la ai kyrteng, haduh ba la ai kyrteng u Ïoannis, hangta la wan ki kur ki jait kiba ïeng sem, ka Maria ruh ka leit phai noh sha la ka jong ka jaka. Ka mut ka Maria kum ka kmie U Blei ka don ka por ba phylla ban ïasaid, ban ïarap, ban ïada, ban kyrshan ïa kiba donkam. Ka ma ar ka Maria, haba la khot ïa ka ban leit shapoh Kana, namar ka jingkhawai shongkurim, hangto ruh ka la ïohi ka jingdonkam jong ki nongleit kurim, la lut noh ka waiñ. Ka leit pasiaw ïa u khun, khun, kim don waiñ shuh. U Jisu ha kata ka por um pat long ready ban leh kam phylla. Tang namar ka jingkyrpad ka kmie jong u ka Maria, shisyndon la ong ïa ki shakri sa pyndap um ïa ki khra. La leh ïa kata bad la pyllait na ka jinglehrain ïa kita ba leit kurim. Ka Maria ka dei ka nongïarap ha ka por kaba biang bha. Te ka Maria kum ka kynthei ka don ka bor ba. Ym dei tang kata, ka Maria haduh ba sdang haduh mynta ruh ka dei ka nongïarap. Kylleng kylleng ka dei ka riewkhuid kaba kongsan tam eh, kaba nyngkong kalendar jong ngi Katholik. Nangta ka dei ka nongïarap. Ym dei tang mynshuwa ba dang don ha pyrthei, mynta ruh ka por ba la leit sha bneng ruh, dei tang ïa ka hi la shim noh met bad mynsiem sha bneng. Kylleng kumba don bor bha. Ynda la poi sha bneng ruh ka paw biang. Kylleng kylleng ka jingpaw jong ka. Ka paw ha Lourdes, ha ka Bernadette, ban ong duwai ba ki briew kin kylla kaba mut. Ka ri France ka pawnam namar ka jingpaw ka Maria hapoh Lourdes, ha ka Bernadette. Hangto bun kiba leit pilgrimage hapoh Lourdes, ki leit shim, ki leit dih ka um, ki leit sum, ki leit ïaid procession, ki leh burom ïa ka Maria hangto. Ba jaka paw ka Maria ka ïasaid na ka bynta kito ki briew baroh kiba donkam ïa ka. Te ka kmie kaba kongsan tam, ka kmie jong U Blei, ka Maria, ka nongïasaid, ka nongïada, ka kynthei kaba don bor bha. Haba ka la paw ruh hapoh Fatima, hangto ruh ka la paw lai ngut ki briew ki la khynnah rit, ka Lucy, Jacinta, Francisco. La ong la bthah ïa ki ruh ban long kiba nongduwai, duwai rosary, duwai ka jingduwai ïasaid na bynta ka jingkylla kaba mut ki nongpop. Kine ki khynnah rit ki la pyrshang ban pynphriang, shah kem ruh bunsien, shah pynshitom ruh. Namar ba ki la leh ïa ka jingong jong ka Maria. Hynrei 16 ka la seisoh, ka Maria ka la ai khubor ïa ki duwai na ka bynta ka ri Russia ban kylla ba mut. Haduh kata ka por, haduh mynta hi, ka Russia ka kylla ba mut, haduh kine ki por pat don ka thma jingleh donbor jong Putin. Te hap ban duwai shuh shuh ka jingong jong ka Maria dei ban duwai ban bteng te ka jingkylla ba mut ki ri kiba don ha ka jingleh bor. Te ka Maria ka don ba don bor, ka ïasaid kum ka kynthei briew, kum ka kmie jong U Blei, ka don ka bor ban ïasaid. Ka Maria ka paw ruh ha Mexico, Guadalupe, ha Juan Diego. Hangto ruh namar balei ki briew hangto ki kñia briew kata ka por. Ki shim ïa ki khun kynthei ba briew, kñia ka blei thaw. Kita ruh ki shah beit, ma la kñia ka blei ta. Ka Maria ka la paw ha u Juan Diego ban ong, ban dei ban kylla ba mut, ban bthah ïa u bishop ban tei ka ïingmane ha Mexico. Uta u bishop ruh u la kohnguh da ka jingleh kam pynlai ka Maria hi. Nangta tei ka ïingmane da ki million million ngut ki briew ki la kylla ba mut lyngba ka jingduwai jingïasaid jong ka Maria Siti. ka kmie jong U Blei. Bad mynta ka dei ka ri Katholik, 98% na ki ri Katholik jong ngi. Ka Maria ka dei kaba don bor tam. Te hangne ngam kwah ban ong kein, ka Maria ka paw kylleng kylleng ban ïasaid, ban ïarap kum ka kynthei briew kaba don ka bor. Te ha ka Baibl phi i ka bor jong ka kynthei kaba khlaiñ. Ba khlaiñ bha. Nangta ka Maria ka paw ha ri India jong ngi ruh, ha Balang kane, ka paw kylleng kylleng ruh, tang ba khlem record. Hynrei ka paw ban bthah kajuh ka khubor ban duwai na ka bynta ka jingkylla mut ki nongpop. To namar kata phi ki kynthei, puh bud ïa ka nuksa jong ka Maria. Ha ka jingïaid lynti jong phi, phi long kaba don bor ban ïasaid ïa ka ïing ka sem, ban ïasaid ïa la ki khun ki kti, ban ïasaid ïa la u kpa ha ïing ka sem, man la ka por, man la ka sngi. Phi peit bun ki kynthei hapoh ka Baibl kiba don ka bor kaba kham kyrpang, kum ka Esther, kum ka Judith, kum ka Maria Magdalena, kum ka Monica, kum ka Susanna, kum ka kynthei nong Samaria, kum ka Martha, kum ka Elizabeth, nga la mention mynne. Ki don ka bor ba phylla. Khlem pep phi ruh phi long kiba don bor. Khamtam kane ka juk mynta ban ïasaid lem ha khmat U Blei, ïa ka balang, ïa ki khun ki kti, ïa ki imlang sahlang. Khamtam eh kane ki por mynta ka long kmie ba ïeit, seng long kmie ba ïeit. Ha kane ka sngi ba phi rakhe ka Jubili, lehse phi hap ban rai kut kawei ka jingrai kut lang ban ïasaid na ka jingsuk. Ha pyrthei ka ri India jong ngi, state Manipur, state jong ngi ruh, ha ki ïing ki sem jong phi ruh, phi don ka bor ban ïada ïa ki khun la jong. Peit shibun ki khun kynthei jong ngi ha ka imlang sahlang jong ngi. Hooid, bun kiba bha, don ruh kiba tlot, phi hap ban ïasaid, ban ïarap ïa ki khun jong phi. Khun kynthei, khun kynthei baroh, ïa khun shynrang ruh, kyrpang khun kynthei ban lait na kino kino ki jingeh ki por ba mynta, ban ym ngop ïa kino kino kiei kiei kiba jia ha ka por ba mynta ha ki imlang sahlang. Te phi lah ban ïarap shibun bha phi ïa ki khun kynthei ha ki imlang sahlang. Khamtam kito ba ngop ha ka shongkha khynnah. Nangta don kiba im ha ka duk ka rangli, don kiba im long riew kynthei noh, don kiba shah ïehnoh khunswet. Te phi ka dei kamram jong phi ko long kmie ba ïeit ban ïarap ïa kum kine ki jingjia ka por jong ngi mynta ban bud ïa ka nuksa jong ki kynthei ka Baibl, khamtam ka Maria Siti. Ki kynthei jong ngi ki don ka bor ba kham pher ban pyllait luid, khamtam ki don shah teh, kane ka por jong bun shah teh ha ka jingdih buaid, dih drug. Ka la bun bha ka drug hangne hapoh Shillong. Ka ri jong ngi ruh bym ju bna mynshuwa, mynta la ka khlaiñ bha. Drug addict, kiba ngat ha ka jingbuaid, ka jingtanglang, kiba ngat ha ka jingim thala, jingawria. Te ka dei ka kam jong phi kum ka seng ba leh ei nong. Mynta ngi rakhe kane ka Jubili, to ngin pyrshang ban leh bha, kan lah kan ïai ban leh kine ki kam babha ha ki imlang sahlang jong ngi, ha shnong ha thaw, ha parish, ha ka balang, ha ka diocese jong ngi. Kane dei ka jingkyntu jong nga ïa phi, ko long kmie ba ïeit ha kane ka snem Jubili jong phi. Phi ïohsngew ka ktien U Blei kaba sngewtynnat ha kane ka nohsngi. Uwei u stad aiñ u wan sha U Jisu da ba kylli, ko nonghikai, kaei ka hukum ba khraw tam eh? Une u stad aiñ u wan khnang hadien ba U Jisu u la ïakren, ïatai nia bad Sadusi. Sadusi kim ju ngeit ïa ka jingim ban wan. Kim ju ngeit ïa ka jingim ka jong ka jingmihpat. Ki ong kumno? Im bam, leh kmen, leh sngewbha, phi ïap phi la dep. Hynrei ki Sadusi pat ki ong em, ka don jingim ka ban sa wan. Ki Khristan jong ngi ki long kum ki Sadusi, ki ngeit ïa ka jingim ban sa wan. Khlem pep, ka jaitbynriew jong ngi kaba khlaiñ bha ban ngeit ïa ka jingim ka ban sa wan. Balei ngi leh bha haduh katne katne? Balei ngi rakhe ka jingim babha jong ngi, ïa ka jingngeit jong ngi, ïa ka jingkyrmen jong ngi? Namar ka don ka jingim ka ban sa wan. Lada kata ka daw Jisu u ai ïa une u stad aiñ ka hukum bakhraw. Ka hukum bakhraw dei kane: Ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem jong phi, naduh ka jingmut jingpyrkhat jong phi, naduh ka dohnud jong phi baroh. Hooid, kane dei ka hukum ba ka nyngkong eh. Ban long Khristan ka ban tip ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Namar shisien ka sngi ngin sa leit bad u. Bad kaba ar, nga ïashem ïa kane, ban ïeit para briew. Kane ba ar kaba eh bha. Bunsien nga kylli khun samla dkhot rit, ong rah kti ki ban ïeit ïa U Blei, ki rah kti lut baroh. Oh, ar tylli ki kti. Da kylli pat ban ïeit para briew, kim nud rah kti. Namar balei? Don ka jingïashun ïapen, ka jingbym lah ban ïeit hok para briew. Te kane ka sngi, ko longkmie, ko para bangeit baroh, ha kane ka khyllipmat to ngin phai sha U Blei, ngin kular ban ïeit hok ïa U Blei, ban bat ïa kane ka hukum jong U Blei kaba khraw tam eh, ban ïeit ïa U Blei, ban ïeit iwei iwei pat. Ai ba kane ka snem Jubili jong phi, phin leh bha, phin leh tip briew tip Blei, ïaid ha ka lynti jong U Trai, bat ïa ka hukum bakhraw jong U Blei, khnang ba phin ïoh shibun ka jingkyrkhu kyrdoh jong U Blei. Ngan pynkut hangne, namar bun ba la shoh samthiah, to ngin long barabor ba aiti ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Dei ka por ban ïaroh biang ïa U Blei, khot choir ban rwai kawei ka jingrwai. Ka number jingrwai, 236. 236. Ngi ïeng baroh ban rwai ka jingrwai 236. Ko Blei jong nga. Ha kane ka khyllipmat, haba ngi don bad U Trai Jisu ngi sngew shngaiñ, ngi sngew hun, ngi sngew kmen ka dohnud jong ngi. Te kane ka por kane khyllipmat, shuwa ban ïoh jingkyrkhu na U Trai, U Jisu hi un ong ïa ngi, pan. Pan ïa ka jingdonkam jong phi da ka jingngeit kaba skhem, yn sa ai. To, long kpa long kmie ba ïeit, nongïalam ba ïeit, don na pdeng jong phi ba kwah ban pan U Trai, wan ïeng nangne khmat. Ïa ka jingangnud ka jingthrang jong phi ha kane ka snem Jubili jong phi, President, Secretary, ki member, kino kino ba kwah ban duwai, wan nangne khmat. Ïa ka jingthmu bapher bapher jong phi ha khmat jong U Trai la kular, un ai ïa ka jingdonkam jong phi. Kiew shi jrong. Ma kata kane ka por U Trai la kular ïa ngi iwei pa iwei, kat kaba ngi pan, un theh sei ka jingkyrkhu halor jong ngi. To ngin shim bynta da ka jingngeit lyngba kine ki nongïalam jong ngi. Jingthmu bapher bapher ban paw ka jingangnud jingthrang jong phi. Ko Trai Jisu, ha kane ka por haba me don ha khmat jong ngi, ngi sngew dei kein Trai Jisu ban pynpaw ïa ki jingangnud jong ngi ko Trai Jisu. Ngi kwah ban ai khublei ïa me ko Trai Jisu na ka bynta ki 25 tylli ki snem kiba me la ai ha ngi ko Trai Jisu da ka jingïeit. Ka balang jong ngi lyngba ka seng longkmie ka la roi ha kane ka thaiñ. Te Trai Jisu ba ïeit, ngi ai khublei ïa me namar ba me la ai ïa ngi ki nongïalam kiba shitrhem, ki nongïalam kiba tip ban ïalam ïa ki paid jong me ha ka lynti ban ïeit bad ban shakri ïa me U Blei ba don bor baroh. Te Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka por ngi pynpaw ïa ka jingkwah ka jong ngi ba men kyrkhu kein Trai Jisu ïa ki nongïalam jong kane ka seng longkmie jong ngi ha kane ka CMC jong ngi bad kumjuh ruh ha ka CMC Mawtawar kaba rakhe ïa kajuh kane ka Jubili ha kane ka sngi. Trai Jisu, ïalam ïa ngi ki nongïalam ba ngin dup long kiba shitrhem, ba ngin long ki nongïalam kiba tip briew, kiba tip Blei, kiba ïeit ïa me, kiba pyni ka nuksa kaba bha. Ym tang kiei kiei kiban paw shabar ko Trai Jisu, hynrei kiban rung ha ki dohnud jong kiwei pat ki longkmie kiba ïohi ïa ngi kum ki nongïalam. Ngi duwai ha me ko Jisu, ai kein ka jingïeit ïa ngi, ka jingïatylli, ka jingïasngewthuh jingmut ba ngin dup lah ban sam ïa ka khubor babha jong me lyngba ki kam jong ngi. Kumba me ong phi long ka gospel ko Trai Jisu, ai bor ïa ngi ki nongïalam bad kumjuh ruh ïa ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ba ngin long shisha kata ka gospel lyngba ka jingim ka jong ngi. Trai Jisu, khlem ma me ngin ym lah ban leh ei ei. Wan ko Trai Jisu ban ïarap ïa ngi. Wan ko Trai Jisu ha ki dohnud jong ngi ban synshar ïa ngi, ban ïalam ïa ngi. Bad kumjuh ruh Trai Jisu, ngi duwai ha me na ka bynta ki nongïalam ba ha khlieh duh jong ngi, ïa i bishop, ïa i Father Parish Priest, i provincial jong ngi, bad i rangbah balang jong ngi, secretary balang jong ngi ruh kumjuh Trai ba ïeit, ba kin long shisha kita ki nongïalam kiba shitrhem, kiba im katkum ka ktien ka jong me ko Trai Jisu, kiba me ju kren barabor ban ïa ïeit iwei ïa iwei pat, ban ïa map iwei iwei pat. Trai Jisu, ai kein kata ka mynsiem ïa ngi ba ngin lah ban ïa map, ngin lah ban ïa ïeit, ngin lah ban sam lem ïa kiei kiei kiba don hapoh ka dohnud ka jong ngi, na ka bynta ban ïeit bad ban shakri ïa me U Blei ba don bor baroh. Ïa kane ngin ïa ong lang, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Sa shisien pat ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka janmiet kaba mynta ngi wan biang ban dem ha me, ba ngin ïaroh ïa me, ngin pan map na me na bynta kiei kiei baroh ki lait ki let jong ngi kiba ngi la bakla. Trai Jisu ba ïeit, ngan kyrpad ïa me Trai Jisu ba ïeit, men pynlong tylli ïa ngi kawei ka seng longkmie, ba ngin don ka jingïasngewthuh jingmut, ngin don ka jingngeit iwei iwei, ngin don ka jingïeit iwei iwei. Ki don ruh Trai Jisu ba ïeit ki longkmie jong ngi kiba don mynta hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Bad kumba ngi la ïohsngew ïa u secretary jong seng bynni, Trai Jisu ba ïeit, mynta im shym la lah ban wan ha kane ka jingkhuid ka jingtang jong me, namar i lap noh ka jingpang ka jingshitom ka jong i, bad mynta i don ha ka jingthiah pang. Trai Jisu ba ïeit, to kyrkhu ïa i, to ktah da ka kti ka jong me Trai Jisu, ba in ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah, ba in lah shisha, ba in don man ka taïew ha kane ka jingkhuid ka jingtang jong me ryngkat bad ngi ki longkmie. Bad kumjuh ruh ko Trai Jisu kiba bun ki longkmie kiba mynta ka sngi kim shym lah ban poi. Nga ngeit ba ki don la la ka jong ka jingeh, la la ka jong ka jingshem. Trai Jisu, to ktah ruh ïa ki ko Trai Jisu. Bad to kyrkhu ruh ïa ki khun samla jong ngi. Kynthei bad shynrang ba kin don barabor ka jingïeit, ka jingïatylli, ka jingïasuk iwei pa iwei. Ïa kane baroh ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta nga wan na khmat ka jong me ba nga pat ïit kum ka shakri ba rit ka jong me na ka por ba ngan ïaroh bad sngewnguh ïa ka kyrteng kaba khraw ka jong me. Lyngba kine ki snem kiba ngi la ïaid lynti jong ngi ki longkmie, ki la ïaid shi snem ki kam ki jam. Nga ainguh ïa me ko Trai Jisu, dei ka jingdon ryngkat ka jong me kein ko Trai Jisu ba ngi lah ban pyntlun kine ki kam, ba me ba U Mynsiem Bakhuid u la pynshai ïa ki nongïalam lyngba ki president, secretary bad baroh kiba pynïaid kane ka kam. Nga sngewnguh ruh ïa me ko Trai Jisu lyngba kane ka sngi ba ngi lah ban long kumne kumba ngi long. Dei ka jingïeit ba ka jong me, ka jingisynei bad ka jingmap, ka jingpynïaid ka jong me ba ngi la ïoh ruh kane ka bneng ka suiñ bneng. Trai, ngi la duh jingkyrmen mynne mynstep u slap, hynrei haba ngi kyrpad ïa ka mei bneng ba ïeit, ba U Trai Jisu u sngap iwei pa iwei na ngi haba ngi kyrpad, ka long sha ka sngi kaba kmen. Nga ainguh ïa me ko Trai Jisu lyngba kane ka sngi ba ngi pynkhraw ïa ka kyrteng kaba khraw ka jong me. Trai Jisu ba ïeit, na ka por nga kyrpad ha kane ka por ba ngin nang pynkhraw shuh shuh kumba ngi ki seng longkmie, ba U Trai Jisu un ai ïa ngi kata ka jingshemphang ka jingstad, un pynsut ïa ki dohnud ki mynsiem jong ngi, ba ngin long ka jingshai naduh mynta ka sngi iwei pa iwei ki longkmie, ba ngin lah ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ngi kiba lang. Ba U Trai Jisu un pynshai ka jingmut jingpyrkhat, un ai ïa ngi ruh kata ka met kaba koit ba khia, ba ngin lah ban pyndep ïa kaei ka kam kaba ngi shim. Trai Jisu ba ïeit, nga ai ka burom sha me, bad Trai Jisu to kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por ba ngi don. Bad Trai Jisu, nga ai ka burom sha me ba ngin lah pyndep ïa kine ki kam ki baroh. Ïa kine ngi pan bad ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka sngi jong ka jingïaroh bad jingsngewnguh ïa me na ka bynta ka jingai ïa ki seng kynthei jong ngi ba rakhe kane ka Jubili. Ngi duwai shuh shuh ïa ki, ïa baroh ba don hangne, ko Trai, men ong, wan sha nga, phi baroh kiba shitom kiba khia jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. Ngi rah ha me ko Jisu ïa baroh ki longkpa hangne ba don hangne, ki longkmie, ki khun samla, ki lyngdoh, ki riewniam jong ngi, ki khynnah rit, ki khynnah samla. Ai ïa ki ruh ka jingtngen, ka jingkoit jingkhiah, jingkmen, ka jingsuk. Trai Jisu Kynrad, pdiang hun ïa kane ka sngi jong ka jingkmen, ba kane ka seng kynthei jong ngi pyndon burom ïa me. Bad shan bor ïa ki, kin nang roi shuh shuh ïa ka jingbha, ka jingïatylli, ka jinglong kawei ban leh ïa ka mon jong me. To ngin ïalum lang baroh ïa kane ka jingthmu jong ngi, ngi duwai lang ïa ka jingduwai U Trai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait na kaba sniew. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Shim ka jingrwai 179, to ngin dem ngin mane. Ngin rwai lang da kaba ngi dem ngin mane ïa U Jisu ha kane ka por, da kaba ngi rwai da ka sur kaba jam. Ngi dem khohsiew, kiba lah ban dem khohsiew. Duwai ban ïaroh ïa U Blei. Kwaya, ïalam ïa ngi, to ngin dem ngin mane. To ngin dem ngin ïa mane ïa ka sakramen duwai. Kti kular ka niam barim. La mut long. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ko Blei jong ngi, ha kane ka sakramen bakhraw ngi wan dem ha khmat U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba la wan long briew na ka Maria Theisotti, bad ba la shah ïap ban pynim ïa ngi. To ai ba da kaba phla la ka jingngeit ha ka jingïeit bad ka jingisynei jong U Nongpynim, ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Yn ïaroh ban pyndan burom man la ka por. Ka burom U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka number jingrwai 502. 502. Namar ka sngi bad ki khlur bad U Blei, Khublei ko Trai, namar ka suiñ bad u lyoh bad jingshai. Khublei ko Trai, ngi la tip ka jingïeit, ngi la ïohi ka jingshai. Khublei, khublei ko Trai. Namar u slap bad u soh bad u kpa. Khublei ko Trai, namar jingri bad ki sim bad dohkha. Khublei ko Trai, ngi la tip ka jingïeit, ngi la ïohi ka jingshai. Khublei, khublei ko Trai. Namar ka ïing bad i mei bad i pa. Khublei ko Trai, namar ki lok bad jingïeit ki para. Khublei ko Trai, ngi la tip ka jingïeit, ngi la ïohi ka jingshai. Khublei, khublei ko Trai. Namar jingïeit ba pynim jong me Trai. Khublei ko Trai, namar ka ktien ka jingkmen bad jingshai. Khublei ko Trai, ngi la tip ka jingïeit, ngi la ïohi ka jingshai. Khublei, khublei ko Trai. La kyrpad ïa phi baroh, nang la wai kane, nangne ngin ïa rung lang shapoh, ngin sa don ka jing ïalehkmen leh sngewbha na ka liang jong ki seng longkmie ha kaba ngin sa leh burom shapoh. Nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïarung noh shapoh hall. Khublei shibun. Ka burom kan long ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. Ngan ym don bad phi ha ka poh hall. Nga don sngew program pat de ngan ïa beh.